Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kabalang ukres riat samthia haga khatlai tarik unai leber arjar arpulai kalapenmi ya kathup jingrwai ya kabala jer kerteng jingjom yagani ke jingrwai la pelai pai ba da upastor Yashan Boklang rentathiang menta kasngi khatlai tarik unai leber haslong press club haga jingenon lang upastor Banshan Nongrang kasamla phiba khongwar lembat ki wei ki nongkit kam jong kabalang upastor Yashan Boklang habaya kren bat ki nong thok khubor ula penpau ke jing ai ngo yu blai ubala dan rengkat bat yalam nanti je kekin hon ruai money blai kabala la ban pendap ha kaban penbit penbiang ya kene ke jing ruai uli atho bagani ka thup jing ruai kadon arphulai dili ke jing ruai ki ba ha ka khtin khasi shushu pastor Banshan Nongrang uli atho ba yagini ki jing ruai la plai pai ba ha ki rinsan social media kum ha ka Spotify, iTunes, YouTube Music, Amazon Music but hapo ka YouTube channel jong ka balang ukris riat samthia Khasi worship album jongka balang ukris riat samthia lo khot katanya ka jingjob to kan lek malong ka jingker khu bakan ai jingjob sisa ibi asngo bad igi baya sngap ya ka bad kalong ka jipasat mensim hagi jingele hagi thama bakan ka jipasat mensim baru ya kata ka jing shakri ba ka jing mane blai ba ka jing ej blai ba kham jan shu igi ba tharang mat ba singang blai beli shiboni phi beli wan bat beli shibon kham tami phi ka Shalom Press Club wala ayang ye kan ka bo kan si blame kur khui phi baro ka jiku blai phi baro ki members of Shalom Press Club ki bala ay ba por jo phi bang na nya wan bat pan ikin do wat phi nam ta kan ka jik mu jo ka jipalat ya kan ka khasi worship album ya ka ba ka worship ministry jo ka balang Chris Basentia kala ben kre kala tho bat kala dap ya kaban record ikini ki thup jirai ki ba long ki jirai jo ka mane ba ka chingaro yu blai ki ba ki sor jini ba ki ba ka khtin jini be khtin khasi jini te ka kerten jo nga kadi Yashan Boklang rentathiang ban sharai ya kabalang Chris support Basentia ani si yawan langkum kabalang ringkat bat kaji syakri jo kaji mani bat jero ban semolang sya baro ki para nong shnong jo ni ka nong ba ni ka jala ka jini ba isumu e yuble bala pala bala ai shingi ya ka jingla yang bangin pedyang no yini gisur yini jirwai yi bala tho ba ni ba ya ka jingpala ka jo lala ya ka ban ruai kini kong shwa ki balang jo ban ngira sung thu ba namar kali ayom go jong play kini ki jirai hi ki long ki jirai ki ba yes ki ba connect la banong mo ni ki ba yes no ka do no jong ki breu ji kham tam e namar ba kalong ki tin tan rai jing bi so tan rai jing ba ki long sha ki jirai ki ba pala ni ba yin mani si sha play ka do no jing ba ro ka men sim ana ka ji si sha te kum ta ni si le ka jing man go krao go balang Chris support sintia i kwa banya sam ba banya bentalang bat ki pan usung snong baro jangan ngari ji ye ni jiruan ki ngingeng blame penon kam ban ai men sim ban pen pelu pen kelang ka do no ji gibreu da kata ka jimani boleh apa kila ban ma da ka men sim da ka ji sisa ti kum ta ni sin ai ngo ba ka worship ministry jo ka balance Chris samthia release ya ni ka album bingil ai ka tengah ka jingjob bat kata kam we ni jiruan ki badan hakani ka album ti bat kidan de ki we ki jiruan ki ba yele tho bat ki boble la ai bat kidan kum ba khalai li ki jiruan hakani ka album bat ko we point ni ta ki jiruan baro kidan ki bla tho de ki nong yalam jo ki shakri jo ki jimani ba ki jiro ka balang ba kan thup hakani singe don om baro andanya don pasaban shan do nongrang we ni ta ba boble punan kam hakani ki shakri ka balang kum nong sharai bat ni don rui kong piba kermen kongwar iba long paru ka we ni ginong yalam jaka jishakri jaka jimani jero bat mi iru ila long ka kene ka kerten jingjob kada ko long ba aka me di ba jinya inti jaka jishakri jaka jimani ba jero ba tho ene ka jirai ba wan prang wa alang im dar ka ba ngi ene ka por re me ihi ilong we ni ginong tho i ba bun ki jirai kene ka album ba wan prang wa alang kan te ka long hi ka jipasa sim jong play bah ka GM juga ji syakri juga jimani ba ka jiro karon ka jimpalai ka jong blai
ya ki brio bikin mat ni ka jing job ko khrau ko bubli ai kam da me ka jia ti jo ka jim sim jo ki ni ki jing tin jo ki babon ni ki thamai ki babon ni ki jele ki babon ki brio ki don ki jing ki jingling a ki jing pisa kat ba ki ya nanti pare bat ublei ka jim jo ka jingo jimani ku jero ba ki yo punya manilang ba punya kirkulang yutra kam da me ni ka jiro ai ka lolong kata ka ji persa musim na ka ni ka jinglong ka bublei ulong beli ai ka jing compare ka thama kala menjur ka no panoro ka jing job ka wan bet nyublei le ngin mo ni sania on beli men sim ho ba tang shu hi pere ka buram ka jingo ka jimani ka jiro baro ka long ha ba pemi ni ka album kam ni rem nam ta ka nam ka buram jong prio ka jing pemi ni khasi worship album ka ni be bakum kita ki ba mani yublei shisha inyo ni syakri ba pendon buram yo ha ka jing like do ha ka jing comment kata kejeng don rekat ko mun sim jublei nyo ya kawan pa kat baki ya shot score lang pa nang shong ki ya shot score ya snap nya nang banya rwai lang ini jirai lema kini ipon ni shakmat ni ngen kan long sha ka jing play ya jing khang beneng amal lagi jaka bagi don long bagi snap lagi mobile lagi long bagi snap lagi no platform bagi kin snap hi yang ngai ba kinyo ban ma ni jikar ko ka bo blei un ai si wei puin ki baro tikum ta ni sin de jingwan ba krau ni one rengkat bat pi ka Shalom Press Club pen mana yang ni ka jing pelai yang ni ka worship album bah ka ketian kasih ko na khot peteng ka jing chong ni shibon ko blame ko khoi album ka adi ka jia inti ka ba de kisnem shishan nomor ningkong e ka jing tho e ka jing ruai kimni bi shwan sunwan ki jing ruai kla nang wan na do sam arjar khat wei kala dong ka wei ka jing ruai ka bengi la record ka album jubilee ka jui bah ki sur kasih kata ka jing ruai ka long beli apa non kamai kata jora kalau kata jora mengi khoreka imla kim dari sa ini jo kata kalau gaji pusat mesin shu beli minang thos shu I jiroi bah hisor kita ki jingtan bijingi bat unta ka wei hadin ka wei ni kita kalau ka try ai ngai ki kitien jo kata jiroi kata kalau jiroi beningkong untuk album yang imla kim dari sa kata long husnem khat arjar khat lain yo ta jiroi husnem ba ka balang jingi ka rakhi ka jubli ksiar mar ka jubli ksiar ka crunch ka jing lak duon bat ka jing ai ka jublei kata ka jiroi hi kalau ka jurai ka bagi layo bantho bat ka surya ka hoy bleu lo ali bai suspension bat kata kawan arjar khat lai kumta ter ka nangwan ki jurai la nanglang te husnam arjar khat pra kalau don ka jipin ki apa don janga ban keren ini be sakri ka sakri jo jimani jero belingim mar ka balang la erwai ki kalau ka jingku bakrau belingim tab no ikini ka recording ka ba ngila banya sam lang ikini pare bagi babon ki bak ninge ubleng kurkui ki la de yo banya sakri lang ki yo banya mani lang bleng de ni jero ati kumta ka jingtu la tmu ban record ka na rusnam arjar khat khandai hi tamba ki namar baki jingman ki balawan hitu ki por ngila haban apshwa hadon dep ini ka pandemic ti kumta ka por kala ya satu kan islam hadu bandala hi banyo ban record lo diki bandala ban mi ki mentang ni sense tak copyright diki ni ti nama terkenal ka alang uploaded ki platform si belong back legal mau kum ka Spotify kum ka YouTube Music kum ka iTunes kini la ada pendek yang benon kambaro even ong ba kin chu benon kambaklai ki jirai bare long kamdei gen marba kadang ka mau kata jingada copyright kambame ini jirai baro ho ni kwa baro kinyo ban roi ki ni kwa baro kinyo ya ban ban benon kami ki jing sakri ki balang le ni jing sakri ki ken hon ki mo ki ministries ki Bible study group ini mana ki la ban benon kami ki te henry ban ong ban benon kambakla bare te kata te long wat ka anya kom sha gen te mar ka wei puin gini jirai ki long copyright gen ki jirai ki bukum bai fi yo soi pastor la ong ba club and search be ka hapo ka Spotify yo igini ki jirai po Spotify henry la da fi kwa e ki bingi ong i pen drive ki bingi la pen mi club and contact ka office ki jong ka palang Jesus Christ hang te hapo mau khar ka don pin yo ege ni ki pen drive ki ba ila de pen mi igini ki jirai po